Ka Indian Premier League Governing Council ha ka singibaar kala penpau ya ka jingsusi ka bakraw halor ka jingklat kensan jong Jan William Langford ubadai broadcast engineer na United Kingdom bat ubadang tray benta bat ka Board of Control for Cricket in India na ka benta ka IPL arhajar arpon riu. Langford Ubanyo pun rius nem karta lalap ba ulat kot mensim ha kamera hotel jung u ha benta sathie jong ka Mumbai ha step singi ningkong kinong tray hotel ke lapen ket marmar u hospital hendai lapen bana ba ulaklat ha por ba upoi ha kerwa ka IPL kalong ba Langford udai u balong ka benta ka bokong san ha company pat ba ya kijing le kai bat kijing ro bat kijing duai ki lai chakalong ying long sem bat ki perlok ki jong u ka IPL kalapen tiknaru bakan a ya baro kijing rap ki badon kam chakalong ying jong u hakani ka por ka bajanjar katkum ka jinga thu jong ki polit na Marine Drive Police Station om shem na lap kanu ka jing artatin ha ka post mortem henry la register ya ka case kum ka jing yap bom la ban batai bat ka jing toket kadang ya chakmat ka IPL ka laban joru ba ka kot kya ka jing ngan bat ka jing ada ya baro ki benta ha ka jing ya bet jong ka lempung kadang long ka pokong santam